Kani kedai batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lumsopo near Fire Brigade Shillong. Kum Shibentaban Pynïaid yo iki mar ki mata ki bela penmi da ki nong rap bat ki bela Shnat ki Nongstoiñ kam la jong ka kenhun ki bela tip kum ka anything Shillong ka la Plie ki Shnat rikam jong ka hapo Nongstoiñ yak ni ki Shnat jong ka anything Shillong ka badon marsanda bat ka kana rabang ha yo Nongstoiñ la yo pan Plie ka santrik mentau nai luar arjar arpho da usor dar ka Shnong new Nongstoiñ upa S Rashir ka Nongstoiñ jong ni ka kenhun ka kong Odilia lalu Habi keren ba ki nong pathai ko bor kala ong ba ka jing thmu halor ka jing Plie ka ni Shnat ha Nongstoiñ ka long ban kin tiu ki mar ki mata ki ba penmi na ka ni ka Thaiñ bat ban Pynïaid yo ru ya ki la ka long hapo ka jela ni wat shabar ka jela kumjo Kani ke anything Shillong kawe kadai kawe na kilat ki bangi kintiu khamta mi ki mar ki bami hi nang ne na sinang jongi na kari ke jongi penda pe ngi yele ba kin penmi kini ki umso ki de local mi haduk ki jams haduk ki ashar ki gnop nata ki songkwai bat kiwe de ki ba mi bet tek nang ne na po di khasi bat ngi persang ru kiwe ki lat ba lada ngi karpa ru ba lada ki don kiwe ban I suggestion ngi kloi ban shims kiwe na makan kuno hakan de anything Shillong ki persang ban le ba kentiu kini ki locals produce mo ki products barot jang ki locals ngi kentiu khnang ba kiwe ki jai ban ru kin yo i bangi scam ru de jing persang jungi ini baren in ailat ki we ru ken bakin yo i ban pen ila ko jong ka sap ken pen mi ke ba pidon kam ba pi you I briefing ke ba pidon kam tingin pen ya ban pen market ken yapi kino ken dia kade kata ka you jang ka anything Shillong em kan ni bang ye le menta mo ba menta ni persang ba hadu ki pet kum o manong kum shinrai mo kini ki shinrai jungi ke best quality tam khantam kini ki na giant hills man kini ngi shim na kini ki farmers ngerap ban pha ba ngin shim ngerap ban pha du sabaru ba kini ki farmers ki ba yu ki pha singi ki mar dia la kim la ban market ni a ye ngi persang ban market ki products ki jong ki ru oi ba ngi mantang ngi daya kerpat so kini ki farmers ki don kinu ki produce ba ki la ban ai ngi ai ba ki la ban market ai hangi ngin persang ban market ki ke khanang ngin ki ulang ke ngin im lang ngi persang mantang ngi shim ki sit su hado kini ki sambai ngila persang mentang but ngila yo good ayun makibri ki bala use ki bala shim ki on ki day sha ki sambai ki baba omlong kom ki to ki sambai ki bung chutit na yo mo ngimtip kan long kom no andre menta bon sin ngi shim no ki ni ki sambai ki pa ki local produce ki ni ki ba ahi nang ne ki nong rem but ni di pa de ki ken ka feedback ki te kat menta ta ka long positive mo na marba kan no kono iba ngi struggle ke ngi dang persang mo kadang long ningkong kadang long thamai wat ngi ru kadang ngidang shem bun ki jeng andre halo kita ki baro ki bengi yo pada ki ilong ngi internet na marba ki ikmen ki yo ki bapli ki ba dan la si sa kum ki ba market ki ni ki umso ru ki ikmen na marba ki ola ki menang ki bapli mo ki wan da bapli na nong kendong kim dan la ngi bertai ki phile kumta ti kinang ke ki bapli wan ai sengi tingi pen market iki produce ki de ki kham em ke